Yero you try, ni aingo you try so si senpat, ni yo ban wan biang, ya ka ban sam, ya ka ni ka tin ka jong blay lang ba, bangi emerging mut lang, haga ni ka jaka, haga ni ka studio jong ka portnet ken, ya ai kublay ru, ya ki pasta ban no hikai be don lang haga ni ka por, I pasta bantay, pasta rangkan sai, bat kumjuru isadon. Ban ngidon hapdeng kini ki syakri ke jong blay, ki ba blay ulapan snack ban nganget. Kani ka jing hikai, ka bangin ya merjing mut hakani ka jaka, kada long ka jingker ku ya piwe. Ya don na preng jong piru ba jupet ya fidon ki jingkili, ni kerpat pila ban ai hapo ki comments ki jong pi, ya kita ki jingkili ba ki don pat ki por ki ba ngi jubab, ya ki jingkili jong ki babon bangi yo ya ka ban ya pelang bangi jubab, si sen jubab bat kum juru, kwa kindiat hakani ka por ba lada pila ban pentip yang ini ba pipet, ka ba kamerap yang ban sungtu. Nangno hakane ka ri khasi jongi lane nabar jongane ka jala ka jongi ken but hakane ka sing in ya beteng ya kata ka jinghikai ka ne ka jingya merjing mut ka bangila edep ya keren bang ngidang ya beteng biang ya ka ju hi ka benta ba ka ka ba ublay uwat na ubreo kata ka ka jingkli ka ba kraw namar bun sen ngingi wat na ublay bun ki ngiwan nakmat jong blay namar ngiwat namar ngidon kam ya ngidon kami ka jing Arab, ngidon kami ka jing Kershan, ngidon kami ka jubab, jong ka jing penkia ne kiwe pat ki benta. Hanoi kanedi ka jing kelipat ka wang ka bat ba utrai uba ublay jongi uwat nangi ken. But yang ni ka benta ngila de le ya ka benta ka banengkong ya ka bangila shem na ka kitab umika ka nong ka ba henrio ka de khot ka ba pra. But ngila de ya keren ya ka benta ka banengkong ka de ban le hok ngila de keren ya kata ban menta ka singi poi ka benta ka ba ar ka ba keren hang tu ngan puli biang sa chisien ya kan ka dekat ba kan long ka ba shai ban kata nga puli nga kitab mikal nong ka ba henriu dekat ba pra ka ba ong kumne ula peni hame kobreo ka ka ba bha tu utrai uwat ayu na me henrei tang ban le hok bat ban it ya ka jing isnei bat ban ya le red bat ublay jome ngila de ble ya kan ka benta ka banengkong kabaong ban le hok ban menta ka singi kwa ban ya merjing mut lang hang ne ban nganget kan long ka jingger khu ya piwe ki ba pet hakane ka por ka benta ban kaneri ka benta ban ong bat ban it ya ka jing snai ban it ya ka jing snai ngene pet kai ka jing mut jong kata ka jing it ya ka jing snai kai ka ne ka ba utrai ukwa bangi ngide ban le haka jing em jongi kumno kata ka jing it jong ka jing snai ngila ban peni shikiwe te hakane ka por ngakwa ban lamprang shua da I pastor bantay mo lada in batay ka kata ka jing it isnay Kelisibun pastor ya ka ani ka por ka bangiyo ban ya pasat lang I jing perkat ka jung ni ka por ya ka bangin ya pet ya ka tin ka jong blay bat shisha ka tin ka jong blay ka long ka bajliu ka tin ka jong blay ka yar ka tin ka jong blay ka long shisha ka ba snobang bat ka ba snotenat habang gi snot tho ya ka utrai ong angi utrai wat yu nangi ublay upleng de bawat ndai tam bangi wat ka babel ka ong to wat fin sa shem re ublay wat pleng nangi ka donot ka ba kumnongi dan ka jinglong ka ba kumnongi dan wat I ka ja jinglong nangi but ublay wat kaning kong ka long hatu shem ne em ya kita ki jinglong ki ba don hangi ka baning kong ka long bangin le hok ka ba ar ka long ya ka bangin it ya kata ke jing isnai bat kabalai kalong ya ka bangin ya ha kata ke jing leret bading tam ublay ude buat ko mga ong ni juplay ka king jong blay ndai tam bangingi wat bangingin shem rito ai haba ublay uwat nangi ya kata ka donot jongi un shem ya gini ki jinglong ya gini ki quality ha ka jing em ka jongi ya ka hok ka baar kalong ban it ya ka jing isnai namarba la fi pet ya ktin ga jong ublay hi pleng uday uba it ban isnai dading ta kita ki ba snot ho ki yam na ublay ya ga jing snai ga jong o habanga perkhat ani ka por nga ken mau ya Bartimaeus uyo I ba ujisu udan ya ga jing isnai nongkrong udan yo unongkrong umdan ai kapisaro umdan ani uklamyo ai ero na kimi pa Basta ka ba ar ka long bo Bartimaeus di mamatla. Tading ta kapisa umdan
wat ka ka met ka phat ru ka de ka met ka phat ka badan jingduna te ding ta ba ka babel ka ong ba udei unong krong but ngi haban so thu in ga way ngi ngim dani ka babaha ngi ngim dani ka ka spa bala bu lupa de ki apartment gi jongi or apartment jongi du adam baru adam u ayu ngi kam de ka hok u ai ngi ka pop ta ding ta ha ka jinglong jing im ga jongi ru ngim de ki babit ki babiang ka babel ge thu ngi de ki ba matla ngi de ki ba deko ngi de kita ki badan ha ka bindi ngi de ki breu shisha ki badan kam ya ge jing snai ge jong blai ta ding ta Bartimeus uperta om tang ba uduk ha kata ka jinglong do jong ul ne matla ha kata ka bakenja do jong hunre ude ubaduk ha ka mensim ba ude ba matla ru agi khmat bakenja mensim hunre uyo i yau ne jisu ba dai tang ma u ba usngau thu kata ka boy ba dai tang ma u ubala ban isnai yo tadeng ta jisu ude ba i ya ge jingsnai ba abo Bartimeus uperta au halla tadeng ta jisu ude sngo ba dong eta ba khat nga badeng ta uda yeng ba uda pelut ya ka por ga jongu kadai kata ga jinsha u ai ban pelut por ya wedok pi ki beruspa ta ki pa betang para beruspa nang mana ki beruspa tangi para beruspa nomor belai lada ya para beruspa ta yo prophet tur yo prophet nang tu tur yo prophet nang tu u ai u ban lek ban sngap yo bedok uda tang u jisu u bawan ban sngap ki bedok tadeng ta wan khnang na ka banta ki bedok marudei ubu isen ai gi beduk tadeng ta habulu ya sngo bu ni beduk uperta uang jisu konu debet tu isen ai nga da shisha uyang bu khat yo bagi beri yang tu ki ong oi ta bakhat nga ki beri ong manu bakhat babon bakhat meng ni ai ong dan dan bakhat tadeng ta lawan lam yo Bartimeus bu ong ukli hang tau ong me kwa bangan le ayu me bu ong bangan yo imat bu jisu hang tu ke jis nai ke jong kawan how Bartimeus udah yok kia di kemat gejong. Ublay jungi peleng udah ubar iet ban isnai. Takde kata ngidon ya kata quality ban isnai. Ban isnai ya no, mdai ya kita ki baong maduk ha kata ka bakin jinglong do, andre kam tam ya kita ki brio ki baduk ha jinglong mansim. Ko amang fi tadi tahu Jisu kren meng te kata ong basuk ki brio ki baduk ha mansim ba jong ki long ki magi beneng. Ki baduk ki kita ko mo ong fi Pakim dan na la dia ki bahab ban si depend bet kumunong krong bo depend ha kita ginong ai ngiruk ngi haban depend ha blay namar ngi deisa ki ba matla ki ba deko ngi la deisa ki bala de ban yap hiru bala ka ba ar kolong ngim dan eru ya ka ba ngi yo lagi patman jangi tadeng ta habang ngi la yo ya ta ka jis nei no blay habang ngi la yo ya ka ta ka jis nei na u ka de yang ipat ban it ya ka ta ka jis nei ba ngin yo sngo lang ka sur jong ki wai pat ki ba don hakata ka benta mo ki ba don hakata ka jaka ka bagi ka ang te bagade kata ngasngo kom ki ba di ki ba bam ani ki ba ya ka perthai ki ba ya ka kan mau ni ka wai Jisu klamwan ban penrem ya kita ki nuti inong krong khajna ki beri ki ba pop Jisu uklamwan na ka benta kita ki ba don ki ba nani kita ki babit ki babiang rewan na komenta kita ki baduk ki bamdani ai baru isnai ki baka dayang iru kan pertai bon ki brio ki bet ki biang hakata ka jinglong ka bakan jadok ka juki hinrei ki babon bai ki dai ki baduk ki bamdani ai ki bamdan inheritance na ki mek pa ka jongki bar ka baar ka long bakim dan ya kata ka met ka babiang na dong sedong nani kata ka mensim ka babiang na dong sedong bon sin ka mensim jong brio ka dai ka bamatla Keskor bakin jam sim kadai ka bakulot. Bakadon ke jing deko agi kejat kadon ke jing deko agi kti. Bakadai kata ngihap ban isnai ngihap ban it ban isnai ki. Takadai kata ngasngau ngihap dan ni ke quality kum bau blai udan ni ta ke quality. To ai bangir ngindan ni ta ke quality ni fiong non asadan. Kadai sama ga sutandat bah tu ka ktien ni fiong ba ngidi ban pen ilang te kata ka jing snai. Kum ba ubutu fi aindoksa jama jo Bartimeus. Mah tu bi batai ba uyok mat ke jing senai piang ba ma kibri ke uyok mat jing senai yublei dei ban pen ilang deh pastor. Ya ba puli nang ni na Mika ba laong ba la lamprang di pastor. Bila batai sepang kata ba la sim sakabenta ba arbeng ni keren ke di kata ka jing it senai ma hang ni tin jong blei ke jing senai. Te ba pet ya ka definition jongka ma lani ngala bonong ka tin Hebrew ya ka dia laong ka di ka kentin hasad. Te hasad kawan bun ba ki meaning
kawai nak kata kadai ka loving kindness ka bawang ketian pareng lan ka jigit isnai kawan sa kentian mercy kan ka ba isnai bawang nak ta kawan sa charity mo kata ka ba juli abha ba bawang ti habang i ka di ka kentian hasad da Hebrew ka ketian kasih hang ni pat apa Bible kasih ka ong ba detang ka jing isnai hadi la da sempat ka jingmut ka besisa jongka kadai bet kata ka jigit isnai ban i ba ublei umdi tang bule usuang usok snai yangi hari pen i kata ka jingit so sen e ta pasari nomor ba habawan kata ka loving kindness kau pe David dah ka kam ne ma ublei pen i dah ka kam u Jisu habala perta Bartimaeus tu kopor udah pen i dah ka kam ada ka pertai ba menta ma pasang Jusyam dai kata ba kibriu ka jing sedai sakut tang dah ka sentur bi dai dai i ke ka baja bas niu ba no ma syang ni so sen ai ma la da dan manu basyam ma ka jingjenjar ha ka yeng ka sam subana ka khubor pang jongki ni syukut bino tang kata ka bong ni so sen ai yaki ti hanrei ke ipat ba ka tien jong blek om ba men iet pat kata ka jing sen ai kadi ngi i ba uble umdi to bu suong yang i bengin suong tang na ka sentur bengi so sen ai ya nor ya no hanrei ka dei ban pen i da ka kam ma kata ka loving kindness ban pen i kata ka jing iet is nei kom ba utrai Jisu la pen i de mar hang ni mo pasor ba lenong ka balai ngi i ba kini ki breu ki khun Israel hang ne ka mika lai khandai kong ne tu sngo ye ka ne ngakar pa de pi kirang ba ka yeng Jacob bat kirang ba ka yeng Israel ke ba isi ke jing bishar bat ki ba pen baklai ka hok baro bat ngaso balei bu blei ha ka lendong ka bahandri usakran ne ka tu ki kentien bengi i ba ha ka lendong ka balai kini ki khun Israel ki le persya ma kim i chu te ke jing sedai wa de ka jing bishar lu kila bishar bom hok ba kila pen baklalu de ka hok baro takadaw ka landong bahawriu ba ubleu ong dapen i ya kalenti ka badai te upen i ya kalenti ka babha bu ong ngamon ba pinle ya kani bar ngakwa ba pinle ya kani te namar bale ki khon Israel hi kilaklet ba ubleu la le sende ki ba kumno la pelat ya ki nari Egypt anda kila apoi syarikanan pat maki ki kelat lo kata ji sende jong blai bat maki pen bakla lo de ka jing bisar de hang ni ka kran bat kila syukur lo kila lam lero wara ka dia thiet do kala don ka jing le syukur de hang de karena bu blei usakran bat wat ki baduk ru kila nyau ben ma ki bakham dan hang ni ublei udah sneng ki nomor ba kila nyau ben ya ki baduk kan makam dan cakap jing bisar hak te mut kim iet cakap jing snai te kum kan ni ke jing long rumah pasal ngila bani i te ma ka parthai jongi bangi dan mentah ma ka jing iet isnai ngim dan syo ubarius pa ala perkhat betang na mentai le di ubaduk undang duk ubarius pa undang ruspa ada jing snai ngim isu Bat sisa ke bepi lamprang beronwet di pastor bat kumjo officer ba abang ipet ya kata ka jeans nayam ngi ibet ba kani ka jeans nayam kadi ka jinglong bla ong ba kadi kata ka karakter ne kata ka jinglong ka jong blay mar habang ipet yu blay am daru ka kper jong ka edenam ngira ite wat habau briam ulale pop ulahap no ha kata ka pop habau ulale persya ya kata ka hukum ka jong blay am ukam be lingkut yiki daga kper reswabu un be am udah aiki kata ka jankup sdi te bakin la banya dai ki na kata ka jingling khut ba kata ka diga jingle isen ai ka jong ublei ya ubreu bat ya ka breu bat kani ka diga kata ka jinglong ka ba ublei udon wat aka sam em mesti spotlight hang to ka kren hang to ba ublei long tau ba jinsur ban britar ba baken rei ha ka jing snai bat ba ublei ha ba upet ya ka jim ka jingi wepi wem ngi ibet ba ka diga jing snai ka jong ublei hey ba upol da kren to ha ka Ephesus ma ka lenong ka ba ar ha ka dakhat ka basa hong to ko ngom ni ka tien ka jong blai henry blai ba ulong ubaken rei ka jing snai namar ka jing it ka ba khrau jong u da ka baula it ngi wat men bangi la long ki bla yap da ka ta ka jing ringkang ka jongi lapen em ngi lambat ukres da ka jing ai lapen em yapi bat kadi ka ta ka jing snai ka jong blai bat ha ka ni ka jing snai ka jong blai am ka bible hani ko ong kadi ka ta ka jing it ka ba khrau da ka baula it yangi bat namar bo it ngi am upen em yang i wepi we beran ni ka jaka katari ka jingle isnei ka jong blai bar u blai am ba ukran nang ne po mika am bu ong bangin i ya ka ta jisnei kumbu nilai i ya ka ni ka jinglong ka jong blai bu don ya ka ni ka jisnei kam tam e angi ki bla tip ya ka ni ka tien ka jong blai ki bla kla ka bumut kadi ba sakabenta ka jongi am bangin nule ya ka ta ka jingle isnei kumbu blai ulale yangi ba ka ta ka jingle isnei ka ba kong santam do ka dei kumbai la ong pastor mene bonwan ra ya ka ta ka gospel bansam ya kata kau gospel hakita ki bedok berkata kadi kata ka jingle isen ban pelat ya ki na kata ka jinglong brau but kumjuru am babunsin kembali ong du di sementan baka jing snei am ka syukut no tengah ka syentur terau Jacob udah tho ka jingle kalam ka jingle kalong ka bayam wat nom long fitang kinong sko yo fi syukur no ya la de
long ru fi kita kin nong le berkata ru kadi ha ka gym ka jungi kumbangi don kam kumbo ble la le isne kadi ka bentas ka jonga ba jong fi we pi we bangila ban le isne ru ya kita ki we pat ki bre ki don kam hab iet dulu teh hab i hab iet Bible kong iet mo kata teh baru yo le sing isu le SNA tang nama lade tang nakadok masuk pen i balik SNA kam tam ba arsin si snam mo pastor gi jele SNA mai ki bre ka portlang Ki ayom. Iki ayom ba isi pen i ya kata ka jing le SNA hari kumdan pa ka jing iet pa ka SNA Keba kenca do kam da kiatan pi hanga tang snow. Tang isnei ngi haben isnei shoi kam siam ri. kamen sim ko Ladangi ai makana kan no to ka bam ga di tu breu lada umpat kala bamut am. kumdan jinggot Yo ba upelong blei no itu nong ai de. Yo ba ka jing ro ka le bis tang stu breu kam le chu blei de. Tadeng tam ka jing it isnei ka bamut ngi haban kamban ya kata ka jing isnei kam sim ga jongki. Tadeng tau Jisu ong kilet chika perthai ban yalap ka gospel shaki ban riu baro. Tadeng ta ka jingban ka jong Jisu ru shika ni perthai ngi pulie bha kata na ka por Lukas na basawd khot bok khat pragong. Umen sim utrai u hanga na bala pensle yang ai ka ban yalap ya ka gospel ha ki baduk. Ki baduk ha ka men sim ki baduk ha kata ka jinglong jing im ka jongki ka bashapo de. Bo But, som nyat kemitian dan tu pasal kibri baki kisim literally gini ki ambek digitu kibri ki beduk bete beduk jadok kan kisiang kidan boong tu pasal kumta Jisu ki baduk bang jadok ong tawat shwe ki hima ka jong blai ba ka hok ka jong u tige ki boron sa ilang tam haki baru pol ukran ni kata ong ba blai jong awan pendam no ka jing kerdo jong fikat kum ka jing keris pa ka jong u hau kris ka borom tagade kata bun sin ngi khamle isnai ya ki baduk ha ka baken jadok ka hoi ka don kam ya kata andre ka ba kam tong san ka ba kam long primary ngala ban ong mo ka ba kam nang kong e ka de kata bang ihap ban isnai ya ki brio kita ki baduk sha ha ka man si ba ki ba klam kris ki bun ki brio ko mo ong fi ki barus pa ki bet ki biang ki don ki jing dan jing embar khai tang ba ki dei ki baduk ha ka man si usam larus pa ulawan bus ngo ko mo biang lo ndong sadong Jisu la offer u ka jing sha ya ka jing penem tang ba usngau biang tu wong ngadon lut kini ki bro kam de dei kata bu le din tu ka spa ka Jisu ong lada me kwa ban but yang lada me kwa ban yo ka jing ki din ni ki bro ka mut bu no kita ki me don chadien te kata ki jingla ka jong me kita ki ka ba me le te bu no chadien namar ubriu umdon ka ki ru bola ban kam le bu de bhok ne ubriu unum la ban kam le de bangala ban le kita am tau blai mla khala mu blai rom la Tadi kata ngihap ban sengtu ya kata baklam utra ngim la ban dai tadi tangi ke bangi yo barok ka dai tang ka jing it is nai ke jong blai bada kata ka bangi yo ka dai kata ke bangin sam ro mo kan ning yalap gospel se dan pedang jofi ke ne ke por pi bet pi biang pi yo pi long kum sam la rus pa se pi biang lo kan yam ko rukom pi biang lo na dong sedong hindai da him kloi ban de no eta ki ke barok ban snow il de ba fi de zero tam de hero tadeng ta pinyo ya gajing penem usam larus pa udu nang tamar try ong khili dino ke medon sa ki baduk mri ki baduk kata ka bakenja do ndrei ki kita ki bakenja mensim baru ang to ka babel ka ong baulami no nang ta ubrio bas ngosi udas ngosi ladi baduk tam baudan tu riwe side rute wan ho Jisu ni rus kwa ban ya sai ong kwa ban yo ki jing penem lem no mau riu sai udi ubrio tip aya ka an tadeng ta ba ukwa ban ya sai do baru try uni ro gas no udu no te tarau Jisu ai tu ga parsi sepang unong Samaria ba tadeng tam lada ngi la yo ke jing it is nay no blay ga de kata ngi haban it da kata ka ju jing it ka bo try la it ngi ba kata ka long kombo ang men it ju try bo blay ju me ka download ka mesin ro jimut ka bor baro bangin it ro ki pramar jan jing ko ngi it di kombangi la yo jing em ye la di kadai kata ngin ai lang ya kata jing penem in it is nay ki ladang imla ban yalap direct ikiru onrei ngas ngoba ma pm pia ban tho da ka liste ya kita ki pramarjan ki jong fi pia ban duai nam ta jong ki bakiru kin yo Jesus Christ bakiru kin yo ya da ka jing it is nay ki jong blai bagin yo ya ka jing penem balar fi it jisha ngas ngo pia ban duai na kam ta jong ki balar fi yo ban yalap yakin ne ban keren ngaong kata mo kam da dei tang ba ngi sia lap ru ta ka dei ka jing long jing im ka jong hato ki yo ban pulin em ngi ya kata ka jing im ka ba ngi la yo si sai ka jing snai no blai to dei ta ngi ha ban em ka jing im
kabalong tik kat kom ka ktien ka jong blai bat kom la Ukraine ka por dan Southly gospel basande mangi tadi tangi de city baki bri ki pulingi na bon nga kli ka taong ka notli gospel kim tip ka notli ki kristan na kim tip kan ki gospel habatai ki Matthews Marcos Lucas Yohanes tani taong dan suka ka gospel suka ipo kata ong Timothy tinggal jumlah kong ar korin lanong balai dekot ke ba ar hadok ke balai untuk ke keren bangi long ke city ke jong kris baki beri yo ben yo I ba ben yo wan pule yang ni tegere kata teladang ingin pat don ia kata ke jing ai ke jong play ke jing em jong nani ladang ingin pat yo mat ia kata ke jing it isnai ke jong play em ngim la ban it isnai ru ki we tang kita ki bela yo mat kita kin ki la ban ai tangi kita ki bela don kita kin ki la ban sam rel kita kin pat don tang ai melatih, mendan ila dia ai kum lagi we. Dekat bai pastor idang keren kaya lam yang bangan pusan sepang ni beri apa ke Bible sepang Abraham. Ladang perkat baru kun rit jong ulot. Eno ta yu. Namar kajing roy hakijing don kajing em. Baro ka ba ulot udan kadai ka ba kala manong fi uyo kadai namar jong Abraham. Hari ka poi ka por ba yashrut ki sakri ukloi banjit ya ka bahatam ban ai yala jong ukpa mo ngala barang pasan nong ukpa ubalari ai mu ujit mu udah kawe ulashim bahatam ngatharai de ha bakan jado la bitar bet pi namar bale uni along haram nimok namar bale uklem le bhai nga caka bo un pan map ukloi ban I nga hari ka Bible ka batai pat Abraham Yasat na kabantau lot. Kata ka jingi isnai. Lada kam ka jingi isnai kaba na ublay onom la. Kaba mot yang bad yang ilang ro. Wat ka jinglong jingi ka basni mon chua. Ladon te ba isnai badwai. Tarai ngiru ngilalong bapenmong ki babon. Hari kila isnai ban Yasat ban tuai ta jingi ba ning ilong. Padu blay ru ukmi lenti na ngiro. Bat kumjuk kamtam na piro teng ke jing bu not teng ke jing shale ben haki brio bat kum ta terem ka pendam no ya ke jing isnai kam ong hani teng jing isnai ngi kloi ban le isnai hare ban ya no kamtam yu bala le sniu ya pi ban isnai ban le ya ka bah utrai ukhot ya gi syakata ukmi lenti nangi namar utip bangiru ngila le sniu ya hande isnai yangi baru kami lenti nanga bat nangilang ro bangin isnai lang te ya kita ladang imle ya kata nganget ba teng gajing isnai jungi ke detangi ki ba itu itau hari kidon ki bobon ba nangi ha gajing em ki jongi ki briu ki bala pedbong ki bala pensosi ki bala pen ketang hande blai ukmi nangi na gajing isnai mau pastor na gumno na pastor Ai mensyua ngi la dei lupa ki nong shun ki jong blai ke Bible ka keren ni kata nrai namar ka jing isnai ke jong blai em ngi la shio ke jing pen em badeng ta ka sam an reply ke khot ke balai ro ong naba ka jing le isnai jong me ka khamba ya ka jing em kirmiang shintur jonga kin yaro yeme baktin pareng ka ong thy loving kindness hanil ka dan ka jing le isnai na the loving kindness is better than life kamot shisha ka jing le isnai ke jong blai em ka kham koridor te ban ya ka jing em tadeng ta la dang imyo ke jing isnai ke jong blai ne ke ta ke jing isnai ke jong u la dang im klam ur em ngitep be bangin yam kade kata uwan ban le isnai yang ida ke jing ke jong u ban pen em jai ka man sim ke jongi bat kum ta mo ha bangi em ha ka do ro ka don jemen toy rei bangin shu em tang ha ka do la dang imyo ye kata ke jing isnai ke jong blai em kamen toy tani ta utrai ukwa bangin don ni kata ka karakter hangi te ye kata ka jinglong tadeng ta habang ngi yo utrai em haban khong yo teng kawan mo ka jing bitar teng kawan ka jing dom non kibriu pun srai pun dom ngi ta ka de ka tangi haban kan mau pleng kan ni ka de ka nong rim jong banget kan ni ka de ka jinglong jing em jong banget uhaban em ha ka hok ka ba ar ka long ban it ya ka jing isnai badeng ta le se don pring jong fi ka ni ka por ba Fidan ke jing ya shurut, fidan ke jing ya dom, lane fidan kata ke jing bam ya sngoto, film ya kiu ya hiar show, lane film ya let ya wan show. Kam tam shpara lane hayeng asam. Kidon ki dao ki berit tang bakal along ki issue ke bahe. Bat ngakwa banong fi la da fidai shisha
kita kinong bot ki jong Jesus Christ ai ba fin yo ya kan ni ga jat jing long ba kan ni ga jing long ga long ban it ya ga jing isnai no penret namar ba utrai kat ma u ba kraw penret ta ga de ga tangin kraw kat no ngim dan e hiru klam utrai ngim long e hiru ta ga de ga ta ke don ke ba khila ile case se fi klam e compromise do menta ta se dan ki court cases ka ba fia haban kiu shi ta ki yingli ying sao ba ka de ga ta ko aban ong e fi ka ne ka sngi ke ba menta la fila isngo ne ka khubor menta ba no ba yesok lamda kom ta ublei wat na ka donut ka jong fi wat na ka jing ka jong fi la da shamte ya ka ni pe yo bo blei ongam I tho e fi na mar phim khong nga phim long ko manga phim dei gi jonga ta dei tanga sngo ba la da phila long kom ta ni fi dang don ha ka ba kum ka ta ka jing long ne ka ta ka jing le nga sngo ba ka ne de ka sngi ka bo tra khot e fi ka jing ka la ka bo ya ka ba phim long kum utrai wadap da ka jing isnei nga kan ma ne bo ma utrai le isnei pinkan mau tu ka nong kanan kelawan nomor baka khun jong ka don ya ka jing pangsuit bad uji suang tu ter tu bang ikren mau ka ong isnai yang ka wan kerpat I ka jing isnai uji so bakhat do te ong hoi utes ru ya ka mau ong ba am ju ai ka jing bam ki khun ki ksau tam ka ni ka breu ka ong wat ki ksau ki bam na ka ta ka bolwet bahap na ka mi jong kan rat kala penrit di kawan man kerpat ke jing snai kane ke kam de ke ju kane ke nong kanan ke bom dan jing dai eram baki ju rai kata ke dur te bangingim dan jing dai bo blai ke jing shan mar ka pop kla panya klat dai ya bang yam ya ke jing snai u blai u ai ngi ya kata ke jing panem badala da u blai la le kum ta yang ngi ka de ngi ban le ki we so ma ka ni ka brio lo ka tip ten nang no beliwat jing ka source kasos nang no te bangi pat bobon sen kom kibrio shwa ban wat chu bleng lali wat chu ka jing sen ni kibrio lali kerpat chu ni kibrio te bobon sen habam yo pat kom ta ya ke ka jing kwa ka jong ki ya kata ka jing sen ka jing jong ki ka pelong pan ban ki ban keno kemron su blei pat blei masya ban long kom ni jing jong blei ba itu ibrio ba inyo ben yang blei itu ibrio ba ikentat yang blei itu ibrio ba ma ibe yang ka to kom dan ikran de ka ktien bam dai Ari bobon sen par ngajuang bakum kita kibri ang pelilipan jingerap ni kibri babak lah. Ma ba let bit na ublay bet ma late pai bet jisu ka dikabri ma ka let bit so jisu. Jisu ai ke jing snai ka ba kam sim la kan ta te. Bangi bobon sen kum kibri ngi baklan o hang ta bangi kimi lenti bobon de ni kibri. Ya bangi myo pat kata ke bangi ang not pat ngi poi ban kenok kala pan ublay pat te. Kira kata. Ka let bit sya ka badai. Ngangit bit u Bartimeus ngasngau bit wong larangam kaang menta lado senan maybe this is my last chance yo try umanya lentisyon nanta bagani ka briru ani siya kamlet te ka hoy nga mudur kalet jini siya tay rega bakhado ka yo sngo how jisu kawan de esida na preng jong firu pila let jini siya tay pila phai siya ka mon siya ka diang pila persyang ya ki jingerap te kalau fimpat yo jingerap do menta phai siya jisu bagani ka briru bakawan na jisu nang kong le ko mampatiawi utas ya kata ka jinglong jongka badangi I hang ni bagani ka beriu ka dan ya ka we jinglong ka jong blai bagata ka long ka jinglong jong jing penret kala penret wat la jisu ong ngam ju ai ka jing bam jong ki khon ki so ong amlele ngade ka so ngam don hok rei to ai nga tangi ka tam ka bahap na ka mi jong mel ka biang Dari bukat kom ta kibri te. oh kila pet wa balai ka don ka to ki ego ta attitude mo jadi yang tang kino kin keno are ngale tu jisu wong meningak so are kun hit nyoben ta ngi beduk Gede kita na kabar na kare kun thai kade kata mo u jisu utas but upen smutur igane gawe bah khamat job u ngi dik so hi mdeiru gidi so mar kababel ka ong baki so gidi ki ai tangi puli kitab jin paul nong ba arfuar ka khot wa khatsan ka ong shabar ki long kita ki so bagita ki ba ai so bagita ki ba kret bagita ki ba peniap bagita ki ba mani blai thau bat baro kat ki ba it ki ba thau ye ka lamler shabar ki long kita ki so gidi kita bom dan jere bo blai gidi ki so kita ki ba po jat ki ba haram ni mo pastor mo haram namak kita gidi kikso ublay ula iit kata-kata hendai dang haram ya kejing iit kejong ublay
Ulat the lut ila jong ke jing em henry dang keren sarong kita gidi kiksau. Ulat le kat ni lada ubri kan snap em utah hiu de kiksau. Bapo te. But kinot bon ong so bo blame pat lay e ra te. Ada complete de ken kikmat ke jong kilang kim yo i te. Kadau ketin jublai kong atumat batu kami. Boleh long bah. But ini apa yang saya kerja tu besar. But itu syaitan tak iburi kibra mat you try. Ya kata kajing bah kajung. Ya kata kajing senai kajung. Di tang kita iburi am tiba penmi ya kini kisok teh jong kata kajing kelak bomot. Hey ba kata kajing senai kajung blay. Kudan hata kajing kajung kita. But kadi sya ko bola kren uni mika ha bola kren. Ke bau blay wat no brio. Kadi betang ban lehok ban ya ban it ya kata kajing senai. But nganget abagi warra ya kata am kan dia kadi takamon kajung blay. Na bentah ubrio. Ba ubrio belat hawa ka jinglong ka jong blay. Uni ubrio un kong hiru ya ublay. Tadaw am ba fi mene fi kan tu am kendiat ak tu gospel jong Matius nyo ap huai. Hey bu Jisu ang ombaro ki ba nga atra ki banyo bele ki ma ka jong blay. Rei tang ta bele ka mon ka jong kupa. Bangange kata ka jing le isne am ngange ka de ka we na ka mon ka jong kupa. Hey bu Jisu hi kai te ban it ya kita kinong shuan. But ka jing kai ka jong Jisu am ha gospel jong Lukas. Sya kita ki bela yo you try. Hai ka lenong ka bandre dekat balai pu arte ter kom ni. Pila da pila it tangi kita ki ba it ye pi ka jing ango you ka de ye pi. Na ba ki ba pop ru ki it ya kita ki bela it ye ki. La da pi le baru tangi kita ki bele bhai pi. Ka jing ango you ka de ye pi. Na ba ki ba pop ru ki le hi kumju. La da pi ai kel yang ru tangi kita ki ba na pi ki kermen ban yo ka jing ango ayu ka de ye pi. Na ba ki ba pop ru ki ai kel yang ha ki ba pop. Bakin yo marka johi hari tu it yakinong shun jopi tu lihat baru batu aikal yang klaim da du jingkermen setia dia katakan nong jopi kan long ke bakrau bat pin long ki kun bakri tam na ba ulong ubasbon yaki bamngo bat yaki baman kata dia gade jinglong ke jong blay ba ublay am uli asbon yaki bamngo bat yaki baman bar ujisu ko aban hikai bangin don ya kaniga jinglong hey bakar khot balai pude ko ong to long piru ki baisnei kombo ko pa jong piru ulong uba isnei Nomor boleh ujisu am ulali isnai te kumal aikran nur mene ujisu ulali isnai te ngilong ki bam ngo te ngilong kita ki bam mande uli ulali isnai ya gajim gajungi lagi lasu tho baga diga jisnai gajong triam kabala pelat ingi am nagata ka liulong ka bejeli am ini bestu gane ka we nama ma ulali isnai kabomot kane ka jinglong ka jong blay habang akup yo blay kabomot kane ka jinglong ka jong blay ne ka karakter ka jong blay ka don pada ba ka don kane ka jinglong jong blay am kane ka jing isle isnai ka pau haka jim ka jing wait trao ko ong kumbu ko pa jing long bele isnai to long piru ki ba isnai Bukan ni kamdi ka jingkerpan. Kami ka jingkerpan. Ke ngalak bonong ka de ka command ka jong le. Ka hukum. Hukum te command de tulong de. Kombo uang tulong pi bakhoy mangalong bakhoy. Ka de ka command de kata. Te kaniro ban le sendero ka de command wong tulong kamni. But ka de yangi bengin haban pen ite kan ni. Maka si benta jong ka jing em kum ki banget. Ki bala padiang yo Jesus Christ ngi haban pen ilang kita ka jing sene. Mo ko mo Jisu ang ma ko ma preyo ma pe ki wira. Kombo ka jing sene bengila yo ka jing sene ro ngi haban sene ilang ki we. Malarangim sendiri mau dublero nubla raben sendiri yang iya. Matthias tu lom berkendai mau Jisu pen kan mau biang itu dekat kat lai kong. Henry kilet mau pi tu ikai ke ega ni. Ya ke jingis na ingaman. Ti ya ke jingknya. Nabangam simlawan ban kot iki bahok Henry iki bapop. Ya ke ban kelah kabamot. Ya ke jingis na ingaman ngaman ban suis na ibet. Henry ke jingknya. Bau busin ilong ke bagi ai ka jingknya. Ila klet no ya ka jisnai. Jingknya tu babon ni. Ya ke baktin jublai ke ong mana ke siti benang kong koren lom kat lai. Bat la nanga sam ya ki ek barok kat ki bangadon. Ki jonga bat ban besai ki beduk. Bat la IT ya ka met ban thang. Bat ngam don ke jing iet ngam mentoy rum. Kamu la fi sacrifice la dia ban le kat ni ru la ngim don ya ka jing iet isnai. Kamu dan jing buat iru. Ada kita kam dega jing kenyap lang dega jing isnai bangin isnai Terlalu ko bau jisu ro ngamon ni ka jisnai om ya ka jingknya. Badi ka jing tep om kita ka jing utang te. Pabrik ko may lakan mene di sate. Hey ba kini ki Israel kila warra asta ni ki jingknya bagi jing utang. Hey ba ka jing tep pa ko jublay kam don show bagi jisnai kam don show. Kading ni ka jing shisha. Baba bon sian ki brem kila klete menle kata gaji snei bar kum maka ktir ga jong blay ga kren hapo hozaya bar kum juru ngi i bangi em hakini kisngi bementar ngi em ya kata jakangin le ya gaji snei ni warra pan mani ke jingknya
Ngiklet no te ka jaka jing tip sipang jong ublay. Ringi warra pat da kita ki jing ayu tang ki jong ite. Kemudian ngiklet no ya ublay. Isu liat no da kita ki jing liat. Kinyam kirkom. But wizaya ru da keren te kata. Ublay angam subhasyo hege. Ha kita ki jing liat kinyam kirkom ki jong pi. Ha kita ki jing kawai ki jong pi. Pi wana khmat ka jong a. Da kita ki jing tem da kita ki jing put. Angam subhai kita. Wang ke banga kwa kari ka hok te. Kata ka ke bu try ukwa lagi. Ma bun sin lagi one show play am klam da kata ka bangi le et kamon ka jong play. Kamu kita ke jing le ke jong gi mlong ki mentoy kum balong pastor mena na iwi kore nom khalai. Kam dan jing mentoy kata ke bangi le. Ma ublay ukmi ka jing snai te. Am ka jing knya. Yang pe mo ka jing ong jong beli ling bau mika. Kade bika hard issue te ka jing pang ka donon we. Mar kini ki kon dezran la ko to ko poram. Kade bitang ka jing le ka basabar we. Kalau tekum ki parasi. Kami parisi kispan pau beda sabar baik tu. Andai ka donut jong kipat kamlong rekom ta. Kamdan ke jing amap. Kamdan ke jing iet, kamdan ke ta ke jing snai. Story bet. Yo ban mat bet. Tadi kum ko to ko breu ko bala sya ke jing klim. Mat no kau mau no ke ne pelat no ni mar ke. Ndan jing snai. Ah ke ne kala. Ale ta ke ne lem no. Lam no, tadi kita su biang ibu kiwan ra, su jisu. Kila bakla jisya, kiwan ra su jisu. Tadi su le kale hino labian, terkeberi kala yap hino. Aingu pate, pa udan jisu. Terkadang ni keberi ke sulat im la kala im hi. Ang tu namar ke dek jis na ke jong jisu. Kasu wan su jisu, lawan ya lam su jisu, jisu ma im baneka. Haka presence ke jong jisu. Jisu mendon kamte banyak saat jam ta jong karo ta. Cuma tahu apa lepop mau soal. Kajing start ke jisu tu. Kamu bon ketien dah, tang si ketien lah biar. Dan lawyer kamu jisu. Beri kum lawyer tu, yang kum lawyer dan tu. Kade. Biasa Tang si ketien dan kamu bon ketien dah. Pi jisu yang kum lawyer, yang kum judge tu. Lawyer tu ya sah, judge tu haban bisyar. Haban bisyar kum balong. Tanda kita ni aingo iblay ba mentau jisu dang ak be kum lawyer tu biasa jangi. Mereka wei kesengim sayang kum judge. Baru haban judge siga badai ba ika balai. Umla ban ya compromise ba kata kapor. Mungkin sepoi ke por mo pastor ba kani ka bengi ong te kani jing it isne kan kut no te jong blay. Lalu try mo pastor kata ma. Ngangit kipet ba mentali ba ba sutunat bahai kani ka jing it pastor kadang ya de kam tam ki jing ro ai ba kren sepangi jing it ni ki ayom bale isne bita. Di kalau apa ban pelong rumah ban sim kabur atau you blay besar. Ya kan jing jis nei jong blay kan. Kadang bika limit how blay. Na kapor ngi keren kata ngi tip u blay udai ba dap daga jing isnai. Ngim de ban klat pat ru bo blay ulong kading ke babam do. Bat ngim long ban ya le kai bat u. Kalong ka itrium ban hap aga kti ke jong blay ba em ong kti ke jong blay. Ba ba keren sai kata kong kadang kapor gi eke baro. Kapor ban it kapor ban shun. Ndai tamangi, ndai ublay ro. Mar balai mau kembali ni kan saya kata kebenta. Mar habang ipet iki Israel am. Habang kini Israel am kila let ban mani pat ya ki wipat ki blay. Kila klet no you blay em. Ublay tu kebut ke jisai ke jung ke kut ang katu kebut. Kebumut warra no re, warra no ya ke jing bitar. Hey bakini ki juda ki poi belit long brau syakri babulon nyopus nam balai. Neng sempat iki. Kari kata balai, nama kadon ke jingkut te jong kata ke jisnai. Ke jong blay buat udah pun kot te kini. Kila le pop, kila le persya blay buat blay wan ra ya ta judgment te. Ha ke jim ke jong ki he bikili long brau syakri babulon nyopus nam. But hang tu ngasnat bau habokuk te bau uduai blay am udu ong ikani te wong. Atrai ngalayo sngoy ke jing panasya phang jong me. Tiang la syap tiang atrai tu pen em ya ka kam hapreng kini kisnam. Hapreng kini kisnam tu pen bena ya ka ha ka jing bitar tu kan mau ke jisnai. Kata ada habukuk ong yu blay ha ka jing bitar try. Kan mau ke jisnai. But utrai ulai snai si saiki. Dadal akut tak nyopus nam. Wan ra biang ki sekari juda. Hai bikin mani biang ya uni blay. Kamu boleh pula dia penjat nak kena neve. Oh ini neve. Dia kelab mot boleh. Dia boleh do kelab mot. Lada pipet ublay berkijiu. Pi bengi ong ni kantin testament. Hagaktin Greek Testament means kejimut jongka kada jutang. The covenant. Oh, kita no way. Henry ki Hebrew kita ong testament kabamot agreement. Seskular na. Seskular. Lane kowe ke benta kontrak. Kiki kam ya kata.
But day namar kata ki don bat ublay haka agreement. But haka agreement so skular kadon be kendon balabo Rules. ki rules ki an. But kani nga an ublay balabo akmat jong ki lada fi mani yang a kini di kijingurku. Lada pi shet no yang a pi klet no yang a ไผ่เดียน pi pai dien nga ngamla balay ay pi. Day nama ta pinde yo ibe nama ki kam mai kata ka jengmut testament jong ki kamot ia kata bat pi yo ibe kata son meren. Hakano no kapor ba ki klet yo ble ki kala long marau no ki sa lam marau no bat kum ta ter. But kata ka de ka jing snai ka tre de kata u habakuk upun kan mau ablay kan mau ha ka jing bitar jong me. What ha ka ain jong me kan mau ye ka mani snai. Snai. Lada kam nei kum ta na marble ki kun Israel ade banjat lupa ta. Kat kum katu ka baki kitip kan ka agreement baki long bat ublay. Ada ublay upen i ke jing snai bat ngala pa no fi hadu mentaro. Jing sisa kilakut jing sisa. Kat kum ka agreement ublay namar kim nget wadi uji suro. Handrai ke datang ke jing snai ke jong uji. Ke jing kena i ski ke rumentar, senai Ke jing i ke jong upen i ya ke jing i jong jing snai de yake. Dai namar kata habo jisu halo jong deng puna orang temap yaki na bakim tip ke bakile. Yan no fin tharai kata bakim tip baki Yaki jiu. ki dei be yaki jiu. Nomor ki jiu ki kamla ban ito ya la jong umisaya. Wang map yaki. Kata ka di penida ka jing e isnai. mengadu mentah ke tu ke jing map ganang terkam dah Kam. Waktu map yaki nalam dei kum taam. Kila dei ban jot kita ki jiu. Lada hakata ka sngi ka ba yu jisu la sa nol puna. Kasngi ke kaladum kawan ke jingkinyo jumai berkat pi ke pertai galong kumno atau apa lari ban jotlut hanre utrayu lada lemda utrayu wong temap yaki na bakim tip em nganget hakata kasngi kalakut ke hibai Israel bar even ke mau pastor bagi keren kop ru ai bagas nam jo ngin ajing ken ni te kira di menkut hang tu itu ke jing sha gade ban kut hanre datang ke jingi isnai but mentaro manum ai bangin sarong laga jong ke jingim ke datang ke jingi isnai but lain ban semua sarong bagi degi belak jit ke jong u te ku bagi Israel ki sarong ki om bagi di ki belak jit ngi ki khun jong Abraham ne te ke kata mo kade kata ho ngi di Dia kata bu jisuru hikai pastofi dekret ni kata yang pi jisu hikai dua igum no. Nama ki khon is haki tu ki por ji kisran baro ki sarong nama ki don ki Abraham ngidon Abraham pa jungi but ngidon Moses ubai hukum yangi. Haru jisu por hikai dua ong klamong ko pa Abraham lemne u klam shamla ong ru Ko mama Moses. ko mama Moses kata klamong ko pa jungi bab nai. Ong banu Abraham banu Moses pidon yo ublay habnai. Kalau ka bakho ke kerteng ke jong ublay namara pi bon ba ki khon Israel hakapo jong jisu em pisu tho bu jisu rung sa temple usu tho bakumno ki penremno ya ublay ba em kadaw bale ki pelong ya kata yeng jong jing doi sa yeng kai Pero jisu pen kan mau ki senran kan mau pi me wan akmat jong ublay me ong ublay uni ublay ude bakho ka kerteng ke jong o ansim da ka bakho dei ba shim thala pi uwan ra ya ka spo hukum dan to Manu shim thala kerteng jong ublay kata ong kopa jingi bab na long bakho kerteng ke jong pen kan mau ya ka jingko jong ka kerteng ke jong ublay bakini kila kelet haka kerteng ke jong ublay kelas tamban kai da haka kerteng ke jong ublay em kila shule ka ju shi ka ju repetition buji so wanum bun ketie na video Shumelen. la shumelen no marteng nga ma pi teng la doi kopa jingi bab nang bat ka treka pangila ta la mar shumelen ubatai wang kane bat bon ba ki kristan ro hakini ki sngi ba u Jacob u ongum ne da ka ju ka shentur pi ro ublay da ka ju ka shentur pi kran sniu ya semua melen mo yaki breu jong blay da da ka ju yaki breu da kumno bala thau ka jing la srem ka dur jong blay wanum ai bangin long melen no ngin kan mau yo blay du blay khmi nangi ya ka jing it isen a ba yaki way but kam ta me bangin su thu banang ablay ka de ka jing it isen a ba melai isen a yang a bangan sakri hok ya me ngan sakri hok ya me fitep aingu yo blay abanga ongi ka ni banta ka de ka kentien testament ka don ka translation artli da ka greek bat ka hebrew lada kadai beta haki Hebrew em ki jiu lakut. Hari aingu haki Greek ka ong ka covenant ka jutang. Baru belai udai ta ubalaya te jutang bat umjupun ken jutang lon lon.
baru pun scam senang ni kata jutang lamba bu ais nam jong jong kan Kemud likely di serda. Kemud kani ka jing it isnei ka jong blay kemud ka sekut. kan kut wat hantar ngadem la ban ong kan kut pura nama la poi se kita cepen pau mo ngayu ihi ke jing isnei ta Wat kapor kapor bau umra klau udang ngayu dan yo ihi bau belai udang son sharp bau belai udang pen ihi ke jing pen em kan angel ban ai ta gospel kum ta ter dang yo i pi nama ublai udi jing e te wong ngamla ta ban len ya la de ngaman ko ke bersim kan chat na umla ta ban len ya la de dikata ta ke jing lo kum kpa ke ngacho anuk sa da pi dei chi chau kpa ba kit kli ke ye ki kon ki sai la kat ba sai la ro em ban ong pen sa thangan em umla ta ni ban be naวันเบะนอรถลาเบะลาขจิงตบเบะลิวัดฮีลงคนอิสราเอลลาเบะลิวัดเบียงเซยูอิซิเคิลเซยูเดนิเอลชาดรักมิชากับเป็นudang peni ihi ta ke jingit isnei balada kamdai ke jingit isnei em nganget em ngala panofi ke jingit isnei ko ir bentar kemut ke feber ke jingsham sobha u daniel unumyo icham sobha mat ki ke kata ta ublei em ubitar andre em umla pat mansu ibe kumtu Pernah juga jing bitar juga ibi teh kebong pi. isnei. pun berak be jaga Kemud udi wujud seru bitar Long kau ka sang big span pada lagi. kita bitar gini kita kata Henry ipini be kecing is na Kada pakat juga ko soft bedi mana, dokter la tang langsung bitar orang bahaba uyap no Henry dan tang prabu je pot wan senu don Paling ah. kuslai lalang a ta kata ka de kecing it you Snai. ublei gini kata ngi sutu kata ka de kecing long ublei u ai shangi but ai ngi we pi we ro ngin long kunta ya don na pedang jongi hakini ki sngi menta pi ngob ka don jong pi kala mau ngek lambang ni ke jing kai ka don mau kan kala biang sha don do pin su thu ya ka ban e is na yo pi don ha pedang ki jing e ha pedang ki jing ele ban pen ong ngala that te ban pen ni kat no sien han reng kwa ban ong fi kumbo blai klam that yang ni wanom ai ngi ro ngin man that no ban ngek kani ki jing duai ha kani ki sngi kan pen sait bor kan thau thamai kan pen kala kan ai boru ya ka ying ke jong pi ya ka ban le ya ka e ka ba ong ka tin ke jong blai ya ka jing e is nei ke tengah ni ka pong ITV pas bantai penelam yang ni ke segi jing tuai Ini dua ini ke por ka menta hallelujah. Trying ai go ime ba mi eat pelat yang ko try. Ba jing eat is nei ke jome ka ba dap biang ko try ka ba pura ka jing ke jing ngi snow ka de ta ke jing is nei ke jome ka ba lapan em ngi ko try ka mala ai bor ngi ya ba ngi la ban yeng ban em kom ne ko try. Sngo tra ai ta ka donut ke jome kan wan shisha ka donut jingi but baro gi snap gi bi snow pengin dan lang ya ka ta ka jo ka donut kom ba meme don na blai ke ji snai dua yang ker khu tra ni khon ki jome pangai ki ni sok ken long ki breu ko try ki ba ya kemen lang paganam dan ka no ka chakri chakral ne ka nam dan ka no kata ka jing ya shon ke jing isi il ne ki no ki jing ele agai jing em ke jong pi in drive hin dan ni kata ka jing isn ai Oblai ker kho ifi un per sla ifi lang yo ta jo download ke jong oblai fin khang yo tau bla pen em ifi fin khang yo jisu fin yes riem yo ka duai ngir ker kho ifi ba fin long ki bri ba koj ba khia fin long ki bri ro trai bla ker kho ha ga ker teng ke jong jisu pangala duai bo tra he un le isnai ke ji em ke jong fin nang ni shikmat ki duai ngi ai ngo ker teng ke jong jisu amen trai ker kho ifi ha ngai you try na per sla ifi nang ai bor ifi bala ga long ba la fin na ban wan Sini ke office ke jongi ke prayer center hang ni po apa nong teman nong kriam gidan di sengi ba ar sengi balang bat aga sengi sajan kin yo ban ya dua ban ya slok bat fi ko bless you bon